mentah janmit kadon kecing kenduk lang apo kecing penyiat jong i Chief Secretary jong i Pak MS Rao bat kecing don dekat lang bat ki pihak sarkar na ki Department of Affairs bat ki Dr. Sugumjo Director of Health Services MCH NFW Rui Don Lang bat ki specialist ki jongi hak jingia kenduk lang na kaliang sarkar bat ki nong yalam niam ki jogi na ki jing na ki balang bat na ki jinget ki bafair hapo sor ga jongi ibawan bat attend ni meeting bat kum juru kinong yalam niam nong yalam balang kiba nakiway pat ki district kiba fair jong kejela naru kitan garu hagani kejigalak kejing penpal kalong ba kadon kejing smokia na pedeng baro ya kejing bamuan chakmat jong ki para nong sang snong ki jongi baro ko gejela ban ai ya gani ketika lani ke vaksin nilai keren bat nilai tai saniba halor jong kejing mentoy kebangi yo habangi ai ia gani ketika lani ke vaccination bat gila penpauru ba nakaliang sarkar nagi level ki fair kirang basnong nilayat bat put tu bat gidon kam ya ka cigerap ya ka jing ai jing mut ya ka jing pensai ru nakaliang kinong yalam balang kilong nong yalam nyam ki fair haki jinget ki fair apo kejela ka jungi pat hagan ke jingelang apun pauru ta kirang ba pastor father priest jongki nyam ki fair pakiru ki sokhiaba halor kajeng mi ki khubor ham saya ki bamdei ki jing shisha hak social media pad hakani ki jing yatai ki jungi kiru ki lapan pau banakaliang ka sarkar kadai ban sim khia ban le tinge ya ki ki babha ki bapni pat pe da ki brio ban pensai bagadai ke bambaha ngila penpauru baka jingi khun ga jungi menta kadai persya yau ni virus inu khajang jingpang kajingi khun ru ga jungi kadai persya ya ki brio ki bab ra ya ki khubor ham saya persya ya ke vaksin. But ngilai keren syairu baki jing baki pajba ki kendu namar kene ka khlam kandai tang ta ka jingwan ra
ya ka jing song singan bat ngiru ngi sotu bat ngila ai jing matru bat ka jing song singan kanwan lada baro ngiwan chakmat na menta ketika ngin kenal bahaya kani ketika dan ni kani ke vaksin kadang datang yiki khat pras nem saneng ni pen pau hang ni ba ki khelung ki khana ki jongi kampat don ketika pumno ngila bania da yiki da ka ba ni ai tika yala de yangi ki balarang ba khanang ba uni uknyang jingpang unum la ban pur pat siki khana ki khelung lada ikhlung ilong positif lani ikime ilong positif khenbet ba ikun ru ilong positif kanu ga jingjinjar ban sumar kanum dei tang sikimi sikun lani sikimi sikwa sikun kan dei ga jingkit ya ka yeng hi barok koi sya bangin poi hau tau put bagi lap kata ngiong wan chakhwat COVID ai yang kena vaccination. But lada fi ai yang kena vaccination. Kajing yada kan nong. Tang kelong kena kita yang kejong fi. Temen kikro barakhat. Ngi i babun ki pasau senam seneng kim ko aban wan chakmat. Ngong sha yang ni kumu Director of Health Services. Ngamdo ni issue badok. Ngiladap ai lu kijik pensai halor kajing long safe jong ni vaksin mentangi si ong tangi ki doktor ngin le kumno lada kiwan ngin sumar lada ngimla man sumar syo ngin le pat kumno ngilai i hapo hospital ngilai yo ngo na ki doktor kiba sumar iki teng hakajing jauh umat kajoki ki doktor buat ki das segi kurjo kiong kumno kiong ba balai ba ki breu ki jongi kim tere ba chemine vaksin pet chini koi kalyang ki ba ai kane vaccination lada ki yo makna ya new vaksin ya di uknyang jingpang ki pang kindawan kini ki lajam kat ba kini ki wei bade ki ba kham ai vaccination lada kamla hi kamet naladi ban khun nakal yang kajungi ngimla li isu ni ai oksigen katnu ru ngimla namar kani ka oksigen kam rung su ha kamet kajungki namar nakajing wan kajing kela jong kamet nauni kunyang jingpa timenta kal ami sakawe wan ban ai ketika khandang ba finla banyada ya ki khelung ki khna ha ki yeng kisam ki jong fi bara